ka Samla Stella Khongsni kala iakop ka pansngiat kum ka Miss Meghalaya katba ka Samla Angelina Jackson kala ra ka Miss Teen Meghalaya 2000 Pulai ka jingjop Thei bhabriew ka balakut no ha kasing sajan ha Soso Tham Auditorium ha kani ka lympung kiladon baro hadu khat khandai ngot ki Samla na kelengi benta jang ka jela ki ba wan ya khon ya kani ka jingjop Thei bhabriew ka Samla Stella ka badai ru ka Samla ka badang Pule ka Bachelor of Science BSc ha ka Mathematics ha St Mary's College Shillong but Nailur ka na Miss Meghalaya 2000 Pulai kala ra ru shayeng ya ka na Miss Personality but Miss Catwalk kumjuru ka Samla Angelina Jackson ka badang khat prasnam karata kala iakop ya ka pansngiat Miss Teen Meghalaya 2000 Pulai kani ka Samla kadang Pule ha St Mary's High Secondary School Shillong ka Samla Stella kala ra ru ya ka songkhus nam ka bashilak tyngka katba ka Angelina kala ra shayeng ya ka check ka ba arphusan hajar tyngka kinong job ya ka Miss Meghalaya 2000 Pulai but Miss Teen 2000 Pulai kin mi khmat ya ka jela shi ki lympung Thei bhabriew ki badlong ha ka than sha Thei Lam Mihngi kari. Ladies and gentlemen, it gives me an immense joy to announce the winner of Miss Meghalaya 2023 and she is Stella! Contestant number 10, Miss Stella Khongsni. Stella, our new Miss Meghalaya 2023. Congratulations, Stella, the new Miss Meghalaya 2023! We would also like to invite on stage the winners of Miss Teen Meghalaya 2023.